Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakir dog ying jongpi. Ka kinhon jong ki samla nong ruai kwaya ye ka balatip kum ka nala rempai kwaya. Haka arpu artari ko banay naitung arajar arpu way. Kalalay jingo ye ka way ka long ying ka baduk. Kabadan haka snong saat red. Ha umsning Ribhoy District kabalama jing hakum gani por baka sorkar kala penjari deka jing kangdam deka ba jing erap deka song pisa rengkat bat ki marba mardi hagani ka jing erap yakani ka long ying jong ka kong Matilda mau penyang bat uba dimison kersiang lalam khamado presiden usamla yalam bha makri lembat ki way de ki khot jong kani ka kinhon hakani ka por ndap da ka jing song kuman ka bakraw ba niyo ban wan rong akan kaya ying jong ki ini ikong ba ini iba tengi nakalyang ka NRC kum ki kenhon ki membari ngide ki kenhon ruai ngila banong nandan banong hane kalong ba ka NRC kamot ka full form jong ka de ka nalaram pe koyar nekane ka jumot jong ka kenhon ka jongi kalong bangin isu ruai andre kedon kede bandan kena ki kam ki bangi kum ka kenhon ngila don ka jing thumur do basdang bat khendat kan penithu ipi ba kane ka kanhun ngila dap anseng na do usnam aja ka pra bat chisnam hidon kum kine ki jingirap sekine ki longying ki baduk bat ki basam jencar kum kane ka por ba ka jangan penwit jangan ka klam covid-19 ba ka sarkar kala maha mengi bangin hapsong haying manginam de ban mi te bun ki breu kila sam jing amar ba kim sam layo syu ban lek belah malet trele kita namar ka jing keduk ka jong ki kum kane ka por ka ba menta tengi na kalyang kakenhun ruai te ngidan hang ni tang haka bangin sulai ruai kembang ong ada ngide bendon ki kam kemba ngilai rai namar ngidon lalaki jong kinong kit kam kum i general secretary presiden vice presiden bala amsya mayudon rengkar bangi kena kepor te ngidon sibun ki kam ki bangi hapan pendap te tang haka ni ki kam ki ba ngiwan tang haka ni ka sing henry ngidon ka jing temu ba kata kathong kaba sisen ngide bendon kum kena ka salat ban ajing arab saya kini kilong jing kibanan apa ni jing jenjar bakam tam ka sarkar ru kade ban pek ya kom kini kijat jing ayu ba kade ban le bakom juru ba kinong snong habaro ki snong bat kinong snong lane ki nong kit kam jong ka snong kum kirang ba snong ki sekretari snong kide ban pek ba kum kini kijat jing ladadon kino kijat skim ki bawan na pedeng ki sarkar la kade na po central government ka sarkar kami lane ka government of Meghalaya kade bandan ki kenjas skim kide ban kimde ban lek siliang khamat ni no kide ban pek nang kong kome kini kijat ying ki badan kam ha panen ka jingrap koma kane ka por ka bam ta te na kalyang junga anton sibun ki kenten re ngawan hang ne kumu presiden ban penithu ipi nong kane ka kenhon NRC jongi ba uble undang kerku yingi ba nginang la ban ya chaprang kum juru ya kini ki marbam ki mardi ka bangi ai hap hai kong mamtama ba iba tengi skam ba nang la ban kiu chaprang ban ya ikam bela ki jongki bukum juru ba uble undang kerku ka ying kasam ka jongki ai play ya pina ba play dan kan ne ba play on rai ni kijing ai ki jongki te ngamdoni ka jing play jonga te ka dei tang isal namar ba dei na karyang ka jong isal ka pangala ka ba illa ban ai kini kijing ai jongki bat kum juru ya pi ba play wan kat bat ni ngala song asa hanen tala ars namba ngadan tang lai ngut bari kun manga ilok am ngin pat yo ai na